nong ba Delhi. Kublai yapi baro, bangiwan lam yapi syak ani ka program Doctor Speak, halor ka phang ka COVID-19 bat jingpang TB, bat ki ekila jing sumar bat jing yadangi deban shim. Hakani ka program lai don mentalang bat ngi i Dr. B. Kharjana ibadi i chest specialist na RP Chest Hospital, bat i Dr. W. E. Lingdo i senior medical and health officer jongka TB control. Kini ki arngot kin batai bat pinsngo thu ingi halor kani ka phang COVID-19 bat jingpang TB. Tukubli shibun Dr. Klai Shimataha kani ka program Doctor Speak. Kajingkli ka baningkong kalong si Dr. Lingdo. Ngakwa bantep Dr. Hatu kibriu ki bashim ki bashitam na kani ka jingpang TB nei ki kamsha akta jurban em nunu COVID-19 mandi ki wei ki badon jing shitam. Kublai yapi baro. Di kumba ngila tibimo ka jingpang TB kamde ka jingpang kabamanta kum ka COVID nei. Dia ka jingpang TB hina do mansha ngila tib bakila don lupa ki kendon jong ka jingma na ka risk factor imo. Ya ka jingpang TB hi. Kum ka ngan cubata ya fi kum ka jinghe karata lani ka old age ka jingpang sini lani ka jing di duma mo di secret kitu kila dai lupa ki risk factor lani ka jingma ban yo ya kani ka jingpang TB. Di hakani ka khalam ka bamanta mangi hoy ka don ka jingma ba kloy ban yo lang ya ka jingpang TB lani bat ka COVID ro. Namar ba kila don lupa kita ki jingma. Dia ha unong pang jongi uba pangi ka jingpang TB ula doni kita ki kendon ka jingma. Kum ka jingpang sini ka jingpang TB lani ka no ka jingpang ka bala ne silang chronic illness mo bangi ong kum ka chronic obstructive pulmonary disease kata ka di ka jingpang jong kitar ka bala silam ha bala ne silam ha di kini kinong pang bat ka jinghe karata old age lada ki pang TB ki don sekini ki risk factor ki kloy ki don ka risk ken banyo ya ka COVID-19 lani vice versa roken. Di kini ki bashitam kamba batai ma primo ki bu iladi ada high risk ba what da ki yo egan ka COVID ru kala abanyalam saka jingyap dam yo jing sumar babya. Yes. Lada kim yo ka jing sumar what da ka jing pang TB ru lada kim shim ya ka jing sumar hi di kanwan lam hi saka jingyam. Kubli shibun Dr. Lingdo hata ka jing batai jong pi ka jingkli ka ba ar ka nya chi Dr. Kharjana kani pat ngakwa bantep Dr. Pila ban batai ki jing pher halor ka jing pang TB bat u COVID-19. Kubli shibun difi. Kani ga dikijing kali ka bangila ju yo hi barabor ka balong komen ba nak baki kali nong pang baki wan shangi namar kani ka jing shitam ka TB ba ka COVID ka dan ka jing sriem ha baro artli ki khada da tin pareng ka inflammatory disease baro artli ki jo hi ka pamut ka jing rahem ki wan ra ka jing rahem ha ka met ka jing khruj ti tama ka jing fer ha padang kini kalong ba ka COVID kalong ka kloy ka stet bat ka kloy ro ban shemi ka jing em ka ba ka TV pada ka khamslam ka jalan nang ta pada ka khamslam ka bam lut ba sisin bakalak so kanum kamju kamperlaj te pinla barabor ba ka kindi ki sign ki symptoms baki ong kamat ki dakishin ki baya baki yo ki beriu di ki sriem hi ka to ni kamat ki yo jing shit nang ta de ki yo ka jarho nang ta ki yo ka jing tap shadam nang ta de ka jing pang kamet ka phan taba ka we ka baya ka pinya feri kini arteli ha ka medical term ngi ong ki upper airway infection ba lower airway infection kabamut ka jing shitam ka balong na do na jrong kini ki urendang shaneng ba syapo
ka TB kham bun sin ka kham fokus support kita henry ka COVID pada berabor ka jakarung jongka ka dai naki khmut ka sentur naki khmat ka ba ka TB pada dai ha kapot bungi yo ban ring yo tu khnyang ka lai be direct sekitar tamba baro artlihi kidan ka jingma lada ka COVID new organism new khnyang yo bandung sekitar un penbi ka ju ka ki science ki ju ki girokom long kum mengiyo ke TB ki long kum ta dia tamalong habadeng kini ka kham yangi dada kini ki brio ki ba yo COVID ki la kham jalan ka jing shitom ka la kham salam ka kham yangi bangin pendia fair ka wena ka wai ti doktor kadon jing ta ayu jung ni u COVID ya kitor bat kumnu ka jing ya fair kadon bat na ka jing shakta bat na ki bapang TB ki kani ki kajing shitam jong bayo no COVID-19 bat ka TB ko mangala omene ba kadi ka bun ki kita hi utar hi dia tambah kani ka kajing affair ka long ba ha ka TB ngisit sedang berbabar mengiong kita ki habangi pe ki x-ray ki sit kham ngiyo lingkong kita ki opacities komot kita ki dak betang khnit kan soj handai kani ka COVID bada haba sisin bakala yo rung ha utar kayo kakta thik kumbalong gitu ki brio ki bala yo pang na ka TB daki postnam daki postnam lai postnam kaya srim ru bat kini ki ba ki ju ki brio ki ba yo pang hautar daki bat ki ni ki brio ki ba yo ki bati deugyong nandi ki baterai ha kini ki mines gitu kaya srim ka ju ka ru kam longga ka jingta kan tamba kini bro artali jing shitom hi ha ka ba khadu hi kindaki yo daki la so how utar ngiyo ya kata ki ongka ka acute respiratory disease illness komot kila adiki end stage komot ketika kapor bakhado do bat ha bakhado hi baro artali hi kin sawan raya ka long failure komot utar unsa collapse kan san hi unum la hi ban trekam show bat num dan leer bala kadu kamet kan seduna bandung leer tikini ki jengya fair khndiat ba jengya srim ha padang ka TB bat ka COVID-19 kadi babatai mapimu Dr. Kharjana kidan kila bana ke jing ya pher ke jing srim kadan lang hi apateng ka jing shitam TB bat COVID ni ta ka jing kli jonga manta kaya chi Dr. Lindo Dr. ngila ni em mentas yo ju specimen yo new COVID-19 bat TB kumbang ngila tip ni mo ka jingpang TB kade ka sapriang na ka jerho na ki droplets infection dekat haduk mentahi ka gold standard ban tes hi ka TB ketika tes kerkha ka tes kerkha ta komot ngishim ya ka kerkha na utu unong pang bengi suspek bapang TB ni tes microbiologically kan te ka ya ka kerkha hi ni ya ka jingpang TB hi ni tes hi kata hi de ka gold standard ya ka kerkha hi kan te ngiliak da ka sibinat lani ka culture bangin confirm ba ka de ka jingpang TB bat ka x-ray kat haduk mantala da long ya kata ka jingpang TB bang ong ka di betang ka jingpang TB jong kitar kadang ka jingpang TB ya ki benta kametru and accordingly ni test ya ki kumtai de bani kenen pada bat ka covid hi kat haduk manta ni shimbet na artli ki sample semua ka nazo faring kamun nakmun bat nazo ay na portion turkan ti ya kini ki sample ni shim eki bat ni test kadon lai telihi ka test menta mengilak ke antigen mo nang ta ka RT-PCR bat kasi binat ne ka trunat ka bangi ong ti da ka ju sample hi kat haduk menta even though shwai kila sedang menle research ba ngila ban persyang ban test da ka ju sample dan ka ju specimen ndrai hangi hari India hi ngidang le hi la ka jong hi ta kamot ya ka TB bade jong kita hi ngile be da ka sputum ya ka covid bade da ka sampel ka bangi shim na sentur dan na kamot ikan de kat haduk menta ti kidang de hi different specimen kim de ken kiju kamlong kumju kam test ti ginakan ni ka rukom kini kinong pang basitam pat na ka TB ni ki ni bala ba u kisitam na kajing pang TB ki deni em bandit test COVID-19 nong kini ki nong pang basitam tuberculosis lada ki don pat ki symptoms pat kini ki jing pang COVID ki deni kim de bandit test food ni kan ka COVID-19 hai nilai imo kat kanang ya kini ka khlam na do mancam senam mo kini ka khlam jo COVID
Ti ngila kila dan lupa ki kendon mo beli ngit day bentes ya unong pang bawan syangi ya ka TB bat ka COVID la dan lupa ki kendon si ka dak kashin kila long kumjo kumbila batai Dr. Karjana gidak kishin kidi kijo he siap her tang kendian he dia kata ka di kowe ti ka risk factor kala dan lupa kita ki bangala da batai ki kejeng pang diabetes old age and all that Tekawai pada kedai kabakongsan kedai ka exposure kan. Nene ka history kaba unong pang ya ki contacts kan. Lada de TB ni COVID. Mo tikum bakala ya ka poring lai kan ka klam. Menum dan coba balai. Mo na kan ni ka jengpang. Everyone is at risk ban yo ya kan ni ban expose ya uni COVID-19. Ti namang kata-kata ni lekat bala ya ki bapang TB dakiwan kinong pang syangi ladak ni suspect niya le ban le lang gates ya ka COVID ro kawai kalong ban bo ya kitu kinong pang ro haka safety you ya kinong tray ro kan the measures will be different kan mo safety measures ko along kumay tikat bang nila hingi ang kinong pang jungi batay kinong pang si kadang ya ka klam no one will escape naka exposure ya COVID-19 and ladang ipik haka jala ka jongi hiken ka percentage of vaccination is very less tinginum tip mano ba eye vaccine mano bampat eye they don't come with that lada kilawan kinong pangkilawan gitu symptoms ngin haptas na udwat so it is advisable hi ba lada wan unong pang ubade jong ka TB bantas ya ka COVID lada udi unong pang bawan with signs and symptoms jong ka COVID pada kumtahi kan niya da ka algorithm ni test ya ka COVID lada umde ni syakala dia ke TB ke TB like that dia lada di badan lang ro accordingly ni treat lang hi baro atali jempang Kubli sebut doktor tak kajung pencai Dr. Karjana kajingkli yang jonga ya pipat kalong ba ngila yalap kendia jepang ka COVID vaksin ni mentapi om gidang duna ki beri bashime ka vaksin mo ti ngila ni empat ban aya ka COVID vaksin ki beri ki bedang sya sumar ka jengpang TB kani di kajingkli ka ba babha ka ba ing baki beri berkhat ki shedwan barabor syaki OPD jungi ti kani ka ngideban kan mau ba ka TB ko yung i doktor ketika risk factor mo kini ki TB kini chronic lung disease kini ki ba shed pangtor barabor na kada baki di duma ki ba yo asthma nang tade kinu ba khata yo ki kitar ken kini barkhat ki de ki la dai lupa ki te ki jingpan up ki jingma na ka banta ban yo ya ka COVID ti kajing kwa banten syai kalong ba kibrio kim sotho ya kajing mut gambut ayutika namar kim sotho ya gambut ka vaccination ka jingmut jongka ketika kadai ka preventive measures gambut bangi ai banyada namar bak gambut bangi ngi ai ki jing ki dawai ne kinu kadai tang ka vehicle nang mo da katin fareng dan ki bangi pendrung ya ki khanang man pen itu ya kamen ba uni ude uknyang ka jingmot jang ketika kamut kumta ka identification ka de ka introduction jong ka identification kamut cisen ba kamet jongi ka itu ba uni ude uknyang banabar ba umdai menrung hamet jongi nai ti kamet ka sedang bantau kisipai mo ka thau kisipai tilada kawan biang sa sien kani kini kiju giknyang kamet kala don sipai lupa mo kakam jong ka vaksin kadai ban ra yu tu khnyang ban pen itu udai tong long pen itu kamut bangi prung dawai fi bun kibri kim sotho ya kan ya kani ka jengmut ka pasisha kan tiala da sisit mangil kamet jongi ka itu ti kala dan sipai lupa hakasin ka baar leki kondo biang hiti kujo ki khnyang kamet kala dan lupa ti kamut season rong khnyang uyap bet kata kan mot ka jengmut jong ketika ka jengmut jong vaccination ti kini ki brio pore ki pamtere ban vaksin ti da urung tu khnyang laki lada ki dan lupa ki TB laki dan lupa jengpang TB lada lupa ka asthma lani ki jing sitam ba mi na kitor na kadaw ka bagi di duma ki kilong ba i ringhang ya kamet ki pli ringhang ya ladi ule umnu nu khnyang urung bat urung direct sa kitu ki jaka bam dai bandrung
But nalor kata pada ula penjulur kita ki jaka komia utar ula mandek senu syaki dadai ki bapang diabetes ule direct shu pankreas katuru kapenmi ya kajing syutam ka ba arsha shu ki bapang diabetes nang tada ki bapang BP buat ki bapang ki bayo ki jing pang hypertension kitu again kadang ka damage bah kini ki blood vessels ne ha katuru kilong ringhang kamdan yu katu nalor bagi kila ringhang lupa kamet jongi kasedang banyak fight dai haba kaya fight kapan bi kitu ki inflammation dai kamut kajeng rehem ba penyap yo brio haba yo covid kadai katu ke inflammation kita kada buun nangi kiam ladang ila vaksin lupa kam tam ki brio ki bayo pang TB kam tam ki pang shitam utar kombot si senrung covid ngila dan lupa ki sipai kombot unum yo benrung te kombot ki brio ki long safe kombot ki lat kan nak katu kajing jular ka ban sami hadin pada di nak kata kadau in sa ong shiong so bhawan sakhaman kani kadai tangkalat ke bangidan menta ngimdan treatment ngimdan dawai ngimdan airu iho covid ngidan tang ketika ya menta kapertai hidup menta ngimpa dan kyo mo ti banyak benlek ya kani ngidan tang kata kalat bonangi ngi ong ba em ngi kwa bangin pen klanya ka bormet kawan sejuk Andre Kamblong kat kom ki studies baki penmi menta kanika kajingya da ka bami na ka vaccination nanti ketika bat na ka bangi yo natural infection ka kamla na kini kibiotika ka kam jalan ka kam slam man ki namar begitu ki briefing yo so baki la de biot covid mensuateng kirang song yo biang mentaru namar ba katu ka kajingya da kan ya tang ka tu kan ni banai lai banai so banai ru banai kat kom ka jinglong jongi tian balengi ko ban penduk kaya yang ki kabu ne ngilong ki brio sya ki babiet kan terangim soto ya kata ngidi ngilong babiet hi hawang yo ngidon ya kan kala dan ya da ngidi ban syem ya kata ndai ndai ya ka TB pada ngidon ka VCG ke bengi ai no parang khulung ne ti ka turu ka ju hi kaya ka ju ka rukam hi kaya da nakan di kajing shitam ban penjulur kham tam e ki khulung hi ai tambah lo ka shulong ba ka BCG kan ya tang katu kan isnem ti ka kajing ong jong amanta kalong ba hoot kini ki bapang TB ki badan diabetes ki bapang hypertension lan ni kenu ki benta bapang yu utar ki dai bha banwan banyo e ketika namarkan lat nakanika kajing julor ka ban ap yaki nadien pada kadi kata doktor batai mapi namar bun ki banget rupa lada ki dan kena kajing shitam TB di ki ayu ni covid tika kila ban shitam shushu kila ban shitam shushu te pila ban pensyai halor kata ru ti hoi kaniru kalong kani ki side effects bagi ong bagi tiang ya kata ne ndai kamlong kum ta pada ka kajing syam jungi kalong ba ngi mdai ta ya ke TB ngi shat tika kan yakini ki bru ki ba lawan ki bla yo ki ong COPD kembot kini chronic obstructive lung disease ki bayo kini ki beri bala kham temen ngi juyo sngo bor ba kini ki beri ki shed yap temen ha kajing ijongi kasi kan ngi ong bangi o iti beri yap temen kadai la yap yu but fin lab bor ki shed kham kini ki jing yap ki shed bor sha kini ki banai telang gas tambah kelas dang but kham tam ha ki por telang dan sa shulab bor ti kini ki beri ki bangi la shutam ki ba shutam slam ha utar ne kom ka TB ki COPD ba kiwe pada ti kini ki beri ngishet bor ngishet vaksinit iki ngishet influenza vaksin shua ban change kanika ka samai ti shua bakan kala samai ngishet vaksinit iki barbang ngishet le ya kata hapo ka department jungi kan ti kan pha shu long ladaki dadakum kini ki jai beri leki wan sakhaman nama udi coronavirus udi knyang ubarang thamai ngimpat sutu bau long gumno ka ujung ka long gumno ka ujung hapo ka met jungi ka jing interaction de kono ka jing penjulor ju ka long hatu kan no nan ma bangim sutu ya kata kan bha e yang ibar khoj bangin ai ngin wan sakhamat ngim de bantieng ya kita ki side effects e namar ba mla ban guarantee kat kum ka baki le kini ki science pirang pe ki jing ki studies ki lab ba ka efficacy jong ka kadai hadu 94% deh
Ti klam ong ba kade ban long 100%. Ki klam ong hi ba kade 100%. Batang shu ai vaccine nginum yo pang shu. Dei ka efficacy jong ka shu kade 70%. Ti kamut ngidan ka chance ban laj em hadu nyu 4%. Dei ti kata kalai 4% ka syong hakijat jajat beriui. Kidan ki beriu bakamet jong ki kamla ban sina sipai. Namar pikidan jing shitam. Dai kidai jing shitam. Kidan ki beriu pada ki thau tang kat tukan ni teli ki sipai. Kamlong haduk ka tukam map. Dai kidan ki beriu pada ki bakam kam thau tak teran. Ti kitu ki hab hakitu ki lai 4%. Hendai 70% hi ngi beriu ngila. Ngiyok hi. Da tadang ni siyok ngoba kidang yo vaksin bahkan aru kidang yo covid. Dai kadai hakin dia kan. Nama klam ong te ba 100% I vaccination pin light bed. Kata di kanu ka vaksin. Vaksin belum ta. Dia tambah long kan ni ka problem kan ni ka bangi yo mata ka tika jong covid long kam da slam than kan ni robanai prabanai. Karkum kijing lap ba ki badang shu shen menta. Dia ngin saya pek penang ni syakhamat kan long kumno. Kubli shibun Dr. Kharjana halor ka jing batai sha jong phi kata ka jing kili jong amo. Ti Dr. Lingdo mentangi iba ka jing kta junu COVID-19 ni kan ka klamba kala shimbu ni ka jing embat ki briu ki bapang tibiru ki le kumno banyo kala jing sumarikin mar kalong ka ba ban sumariki kum ju sumar menchua shoban wan kan ka klamba ni. Ti kumno pat phi sumariki menta ha kan ka klamba COVID-19. Mentah ini hakani ka klami kan te all borok ko ka jelai kan kila lab kan ba ya ka early detection mo lani kata ka baki break in one shakmat bangin detect ya ka jingpang TB kloi kata kala duna namar pi kan ka klam hi am ka naduk mention snam hi ka WHO ka World Health Organization mo kalau estimate ba lada kan ka klam kanyat kumni nadu arhajar apho hado arhajar apho apusan mo if it goes on like this te kani ka rate lani ka detection rate ka jongi yakinong pang TB kan yar kumba apusan percent all over the world mo ladang ong kata kamud pa kumnu kan yar namar ba ka don ka jeng perking mo kalai ka one ka lockdown and then kidon ka jeng tieng namanta tang sulet ngin sa test ngihap test covid yo ngideki taking kala don lupa te ki kendon ne kini ki dak ka jingma te bak pelong ki breru bakin shapting banwan shakman because of that na bar kata ka da ka late detection ya ka jingpang TB hi kala kata hi barak hoy ka pathai mo ti if it goes on like this lada ka ya hi komni lada ka detection lane ka jinglap ya ka jingpang TB ha ka por ka babiang ken ka hiar hado apusan persen ta kamut suki because of the late detection suki kata ka jinglap lani ka diagnosis bangin lab ikinopang jungi hakapor ka babiang rukan hiar takamot kinopang jungi gibapang uto knyang jengpang TB ubodan hakamet ka jangki unang jalai okay that ultimately kan ra sya ka jingyap ken te lada ka early detection kan hiar by 25% all over now ni hitang hajalla ka experience ka jungi hang te ri lap hi mo lada ki wan ki nongpang manta lingi le ka x-ray kala long kam slam lada ngi kli ki ong la jar ho la kata banai nim yo banwan ba ka perking ka perthai kom ni ngim don pisa all those kami factors hi jenjar mo ka klamba ti takamut ka jingyap kinongpang jungi na menta ka jingpang TB kan ki hadok at 5%. Okay, 13%. Ti hakat ka haba ko mga kalong menta ka jingyap ka jong kinongpang ka jungi hi. Ha India hi ka day 4 lakhs mo every year kata. Tiladang ni ken every day kalong 1,000 ngot kinongpang TB kiyap man lakasngi haka jala India. Ti because nakani ka klam kata ka figure kan kill saw sha kan kill saw sha takamot il go to 14 lakhs per year. Tingila man suthu kay hang taba kani ka klam hi kalakta mo ya kinong pang jongi in that basis ba ngimlap ikinong pang hakapor ka babiang ka early detection number 1. Then because of the late detection kakiyo ka jingyap ken ti ladang ni ong pade yiki nompang jungi ka jing sumar ni ru ngi pe
kani ka khlam kala long kum ni mo te ka approach jang ni na ka program ru ban ai ka jing sumar kala pheri khindian ngi le kat pala ban penbiang ki dawai ki nongpang syayeng ye ni la stop lupa ki dawai ni la penbiang bai syafir ka asya ka de kenong ai dawai and mentally ka program jungi ka extend mo kalong customize supporting treatment te kalong kumta tingi sya ka family dots a family member mo na ka family na la don unong pang ibapang na to ye ni choose a family member ban kit kya ba utu nong pang un di ki dawai ken te ni ai ki dawai syaki and then ki asya pa de ki de follow up. Then not only that, mentala da ni le kini ki contact tracing kinong pangjungin de. Because baka perking ka perthai kumni. Ti lada ki don kita kishin na menta ka tibi ka jerho kabala ania pala artayo kum tata tar mo jing shiri ni ai kiti ki klong ban pinmi ya ka karkha. And then kadon ka transportation process bangiwan ra kanyi ki karkha na do na kishnong na feel. Siya ka sibinat side na ni siya ka lab ka badon panle ka tasken. That is what nila lihat kay menta am te ka approach man sure but menta ka pair ti bagi kini ki nongpang ro bakin like ban one she one ban expose ki clinic sa what we do menta telecommunication mo ka WhatsApp ka don ka phone ka don ti lada ki don ka jing stong kum to through phone everything king nila lada ngi dong ka man pha test ngila shu yu be kum to ngila pha ki reports ro ngi shu send kum tahi and lada ngi lab ba utu nongpang udai hi uba pang TB hi uba la confirm hi dan ngi pen pai ki dawai umta so ka approach ka jongi when it comes to treatment and supportive care ye kinong pang hi kala pher hi menta ken when compare ye ka ba shwai ka khlam and ka jing ta hi ka khlam pade ye ka jing pang TB ka long umta ba de kadang ka late diagnosis mo and ka decreased diagnosis ro ban diagnose ro kala akhir hi and because of that ka jing yap naman ta ka jing pang TB ro ka kyo ka that is the impact kan din ka jing wan ka klam ta ka akta ya baro hinde ka kubishibuna Dr. Lindo te ka Dr. Kharjana pat pila ban batai ke ka jing pang ba khamsha akta jur bhai kata ka de tuberculosis ne ka COVID-19 ho ni so thu ba pila batai mane ba kidan ki jing srim mo ka jing pang TB bat COVID-19 ti pila ban penshai pat ka ba khamsha akta jur ka pen kini arteli jing pang ti ka kumbangi song thu ka TB ka de ka jing pang ka bala slam tam kalau ada nunduk kipor Egyptian mo kalau ada ka ancient kalau ada ka vandain thai ba kada ka bala penyap brio won tam kawan ru number 4 haka kawan ka basau naka ka jing ba penyap brio won tam hado menta haka shisnem ha India kiyap kumba saulak deh naka TV kamud dangi ken kalong kumba sau hajar shisngi kabako kubien nado bakastang hado menta ngiyo saulak kamud kumno la ars nem tam dei ti phila ban so thu tang na gini ki jing penyap nei kanu ka khamma ka kham kanu ko bangi dei ban pikir ba bar kanu ki dei ba ho ngi ha ban pikir ya bar artali hi namar ki dan ka jing ling lang mo kidan ki jing yu ki jing te lang tamangi namar nakabakawan kani ka covid kani ka jing train nakapanta ka TB kala akhir arsud gila abu target hado 2025 hado arhajar arfusan gabangin penduk senan ya ka TB na perthai dai tamaka to ka target jongi mentala kamlong tala sakun lut hado basdang ni klam kaman gila poi biang ha utu usnam arhajar khan rio katu ka target ba arhajar khan rio kala abu ngila na ka arhajar menta nodo basdang arhajar apau gila poi biang sejuk tikamot namar ba ngimla ban penyat yakitiar kasakut ka lockdown nang tada ngimla ban test kiberi kimla ban wan shim dawai ti kibadi dawai ro narakada kinwan hospital ki duna kila tiang yo covid bun kisyong da kisyong hayeng kisdang pade ban do dawai da kidu ke dawai ngi ong katu ke default kamot kiberi kila i no ya ka jing shitam sisen ba kiberi kim penkot ya ka jing di dawai kaja ayu uni uknyang TB ustang bat kalabiang ukelano ki lolong ki kelas dei naka sensitive TB ni poi sya ke MDR
na ke MDR ngi voice ke XDR, extensive drug resistant. Kemudian ngi Q class ukelas uni khanyang. Haka wakado ngi sapai banginum la ban lai esho kitu kidawai bangi danru kinum terikam shu. Dai. Di kemud mdai tang baka kapeniam kapin shitam ro. Kamdai tang baka kapin shitam suki pasuki. Kadai ka slow torture. Mo slow death. Kayak suki ka bam. Ta omdai tang baka bam ila dia. Kastang mat bam ki weru ki basyong lang. Mo kata bat kelung bat temen bat dei kata lu barhoi. Kayak stream yo covid ro. Covid ka juhi ka ya bien neki close contact mo neki droplets ni kitai. Kayak stream ka bet. Tamalongo covid beda. Kadan ka early stage asymptomatic but symptomatic. Dai. Te dafi kidan kijat beriu la ka biang bah ka ni ka kila yo vaccination kila yo tika nang tada kila ka biang kamet ka pajung ki kim kamot kamla kan ni kamet bahkan bon penjular dai kirang la banjam dap shi posngi artayo kila khlan biang kamot kumno kan ni ka jing ijong ka covid kalong kan ni arban artayo kalong thik kumangi yo biong khli dayo biong khli mantaki pongi yo artayo shitayo kumto nai di kalak ban kun tang artayo hendai umla ban ong paju pada ketibi bangila ban ong ba uburiu la long fit shisha nginum la ban ong kata hado ban pa hindru banai ti phila la ban suthu ya kajing shitam ka kajing trai jong kini artali kajing ma jong tibi no ulada ubam beriu hadu kan dia saw hajar shisngi ta phila ban bedur mentale di belajar kan ni ke lockdown bomlong syukum ni dah ka down covid ta mudur kajing penfriang kajing safriang jong kitu ki berio ki bakhlam pendep ya ka treatment komod ladang iwat banyak shisha kan ki khot ka latent TB kata komod kini ki berio ki basu ya bit kim pen pau ka jing shitam dai ki shu ya bit kira itu khanya ha kamen tama kim dan jing shitam dai ya ka tongi khot latent TB kalong thik kumalong kini ki covid ru kidan ki asymptomatic kumut kira ukunya hamet dai tama ki turu ki pen bed ya ki wei pada ki bayajan ba paramajan ti kumut ladang iwat banyak phai kini dangi yu kumut kajing slay kajing jishir khai jong tibi kala long bangim la shban ya batai tingim dai ban kalat pada namar walangi gidan ba kana hapadang kan ka khalamba ba bersai ba kadan menta ya ke tibi ngim bet ban kalat pada ki berio ada kidan kajing shitam kim dei ban leran ban ong bang adan TB kim dei kidi ban perkhat ye ka met la jong ladang ngayam manga kumno pat ka kandika ka beriu ki ban wan hadin pada kumno kan ka ibn kata ye ki pada ada ka kami ukpa ki baterai ba kamai ki yap nak maki ke iban jai ki khun ngi haban perkhat dia kata bang di ban perkharu ka imlang salang ro dai ngide ban perkhat ya kata bangi nalol bangi ngide ki jai mrui ki blarit pat lupa ngidan sakani jing shitam kan lo kanang bam kanang inang ki beri ka jing yap kanang kiu tik ngide ban perkhat ba ndai ka kajing katkum kajing ijungi ngi kham ishar khai ya ka tibi ya kata hi ku bed ru dai hi namang kumang yu i hakin news hakin ki baik kita yo ki banai bladam ngi yo sngo betang kata tama banya nu jor ba kajing yap ba ka tibi impat longi hakmat ti ngi kasyong kajing sta jong ki berio kajing champang jong ki bat kajing sotho ba ki dei ban wan marmar mas niyo kini kajing shitam kom kajing shed ka balak palat artayo ka jerho kajing dap shadem kajing her arsut jong ka jingkhia kajing bam la bam kajing suai kidi arsut marmar kidi ban wan wut shaki hospital lan ni kila ban test ru haki PHC jongki ngade ke CHC jongki ki badan hajan bakin yo khanang wud ya ka jing sumar baki de ban yo kadi kata ba batai ma phimo hoat bro atli ki jing pang kilong bak tajur hanrei ngidan kaman wan chakmat hiban yo jing sumar kam loite ti shwa bangin beteng bang ni ka program ngin pai kin dia check ni ki jing pen bana TB and COVID-19. TB is caused by a bacteria called Mycobacterium tuberculosis. It has been around for thousands of years.
COVID-19 is caused by the new coronavirus SARS-CoV-2. It first started spreading around the world in 2020. TB and COVID-19 are both infectious diseases that easily spread from person to person. You can get infected with TB and the new coronavirus when you breathe. With both, people have some common symptoms. Both diseases also harm other organs. Both diseases can lead to death. Both can be prevented by following personal and public health safety rules. Early screening and testing helps improve the outcomes of both diseases. But there also are some important differences between them. TB and the new coronavirus can spread in the air through coughing, sneezing, speaking, singing, or laughing. Coronavirus is also spread by you when you touch your face, nose, or mouth after you touch surfaces where the coronavirus has fallen. TB disease develops slowly over weeks and months. However, COVID-19 develops quickly in days. People with TB disease feel sick and have noticeable symptoms. People with COVID-19 may feel well and may not have symptoms. TB is spread by people who feel unwell. COVID-19 is spread even when people do not have symptoms. Take charge of your health, stop infection, prevent COVID-19. Our health is in our hands. Giwan lambiang shapi shakani ka program Doctor Speak halor ka pang COVID-19 bat ka jingkta jongka tuberculosis. Tementa ka jingkli jonga ka yachi Dr. Lingdo. Dr. kumnu ngilaban ai jingyada yaki nongpang bashitam na ka jingpang TB hakani ka por klamba COVID-19. Kung mga laong yafi minne mo, hakani ka klam hi ka approach jungi ka la compare mo. Man ai ka jing sumar na do bangin ngin wadi kinongpang ne banlab kinongpang mo te ke nakaprogram ko jong hingila patha hi shadu shafil, that means shadu ki asha ki alan wadi ladang gitu kila dep kila tip pakini di kidak kishen jong ketibi te man ka pori sisen bala don nongpang mo nakato ka shnong na nakato ka yeng ka asha hi ka let haki yeng jong ki kashim ka history kan te kata bangi ang contact tracing mo kashim history kita badan hantu hayeng nang ta pada kidan ne am naki ki bajar ho ne badan kidak kishen kumta lada don ni ai utu klong ban penmi ka ka nang ta ka asha hi lada ka dei hi na yeng hapo ka PHC la ni ka sub center kat badai ka nearest kara maka nang to pada kasadan ka transportation proses pengidan ki staff chaki kinsawan ra ya ka kerkha syaka Sibinat site ni ka lab ka jaga badan ka testing facility. Di ka testing facility hi ladangi ong ya ka kerkha ikanya ka sebudam te haki PHC barok ha ngila don kata ka facility kile to. Lada kila confirm badan oknyang jungpang TB. Di namar menta ko mila ong Dr. Khajana mo bakadan arjat menta ka TB. Ka drug sensitive kamot ketutuk nyang jungpang TB ubadang ya dei kini kidawai di badan haka first line la ni haka stage 1 mga kumaong di ya ka to ka kerkha ngiwan ra siya ka sibinat sibinat site kamot ngitas ta ka sibinat bantay ken ba utok nyang jang pang TB ula kala resistant la ni satar ne that hi ya kata si shwaban stang dawa ya baro kinong pangilale mo lada kata ka report kawan ba unong pang udang ya dei gidawai ni sedang wud gidawai di gidawai ru nado na district shado ka PHI la ni siya ka jing sumar la ni ka PHC ka CC ka bajan tam ya kinongpang ni penpoy ya kidawai ta kamot unong pang lada kadan sa kasab center mo ka jngay ka yeng jong una ka to ka PHC ngira ya kidawai siya ki sub center na sub center siya ki asha kishim ka responsibility bani ay kidawai siya kinongpang kipet ba kini kinong pangjangi
kidi kidawai kata bangi ongka directly observe treatment dots ken mo kipik bagi nong pang kindi itu kadawai dia lada di ki family sa lada kidi ki family dots tak menu nakatuka longyeng kiba shim ya kejengkit clear ban ai dawai itu badai ban pe ipik kin ba utu unong pang udi ken kidi kidawai hadu ba lakut hi kapor kat regimen ka badai ken reu banai ne kat badai mar ka follow up ni le man la u banai kumta dia hakani ka klam hi ka service ka bangi hi kala pher kom tangi pensuk ikinong pang shadu shaki yang ki jongki bantas and ka report ru ladang layo ka report ru through WhatsApp ni pha shaki tu ki staff ki beri concern ki tu ki pha shiki asha ki nong ho tu la confirm badi TV hable kumta that's how we do ken menta dia namar kani ka klam ngala ong female ka detection jungi kala hiarmo ka detection ban wat ne ban lap kata ka jingpang TB di mentau benai na duk mentau benai lai tarik September for 2 months kadi ka DBT man kamot ni dan ni increase ka activities ka jungi namar bala lay back because of kani ka klam de tingi dan ki active case finding kamot actively kilik ki asha kilik wat man kalong yang ken kilong kumbal census kom tu ken kilik ki wat how many in that family members how many having these symptoms anyone ki bara pang TB teng menchwa that is what ni le dia nak program ka jongoi hi mentangi increase ya ka activity through kanika nikshep yojana portion kanika program ka jongi dia doktor hot ni so thumai phila batai ba kibri ki bastam na kan TB ki yo takila jing sumar dia phila ban batai pat khamta mi ki kenthai shari nong kandong ki ba armat taba ki ba yo pa ikan ka jing pang TB pi ke kumnu kala jing sumar pa je ki ka kalong si ye ki ba armat hi dia ngim ong bam dan mo ki nong pang ki don ki ba ki don ki cases yes very much dia ye ki dang dei ki tu ki belong drug sensitive la kamot ki badang ye dei ki tu ki dawai kita kini kita buat TB kim dan jengkta tak mau sisen dah kila lap dengan lap ba okey armet kata-kata mai NED patient jongi immediately ni start deki dawai okey dia lada day pede ki nong pang ki bede ki drug resistant ki MDR ki jongi ki MDR nong pang ki jongi then ni hap le ki test dia what we advise ki nong pang jongi sisen dengan lap nama menta ka don ka smart card mo lada ki ki MDR kinong pang ki jongi ni hab le bon tel ki test there is a committee ka drug resistant TB committee ka badan hi at the state level di yakini kinong pang jongi what we advise is because ka klam mo nakam ta ka klam ka do ka kam ka jam mo kayo ka kodro kambiang di lada ki don kata ka smart card ni advise pe yaki ban one admit chapo hospital lada di Ganesh Das hospital ne ka TB hospital jungi sitai ka RP the through smart card all the tests are free the side by side nile kita test ki bade man de namata ka jeng armet jangka and side by side we rule out here ka TB and then nishong committee to decide which will be the best regimen can for her namaria ka MDR TB ki dan hi ki dawai bam ya dei mo ban ai ha ka por badang armet kat tu kat ni mo lada kadang armet chakmat mo ngki lai benai something like that the accordingly ngidan ka committee ni decide kan kinu ki dawai baka di banyo patung ano pa de kajeng sumar hi kinong armen akan tu ki bre bakim de banting namar kini ki dawai TB hi kinong kata kan ki khlong kawan hi kumju mo kajeng sumar khubli shibuna Dr. Lindo ta kajeng kli jonga kaya chi Dr. Kharjana manta ti Dr. hatu karukom sumar ka pher ne em ki bre bapang TB bat kitu ki bustom na ka COVID-19 di habangi pai pat sakata kajing kali kolong ka kamdon kajing piari bangi ai jing sumar yakini kibri ki badan TB ki bayo covid beda kaya hi kunju hi di kini ya kibri ki bapang TB ngi haban tip tikena yaki kidan haka kelas ayu la kidan haka basic sensitive TB ya lani ngi ong kelas 1 lani kila ale sakata ka drug resistant de ka jing shitam ka bala kham jalan kham shitam ki ongka balak kham satar kan ki drug resistant TB ki dan R class nei tingin ka treatment ya ki ka jing sumar ya ki kaya mi kumjo hi tada day ya ka da ki day drug sensitive kuman gi ai hi ki jing sumar ka ban ru banai
Dada kide drug resistant biang ngi hak bantip pada kide ki MDR ni ki XDR. Dada di MDR ngi ai tu ke treatment ke badai sau banai nak kendai banai do apa sau banai. Daka kide ke XDR ru kata kaya la kaju ngi dan la kejong ke kelas regimen. But ngi pan kan mau pada ban gini apai pe ko COVID pada hado menta ngim don treatment. Kemudian ngim don dawai man sumar ya ke COVID. Ke kebangila ban le menta ke ditang banyada pe. Ngi dan tang ketika ngim don dawai, ngim don treatment. Mo lakut hang tai. Kemudian ke kebangi bangkadan ke pertai menta ke ditang ketika ngan hak ban me kata. Nama ya ke kebangila ban yada ngi ban syem ya kata. Kani ke COVID pada pengiap hai biang jago COVID treatment pada ke COVID dok kedan ar bentahi kadi ki ke phase 1 ba ke phase 2 dei de kidan ki brio ki bayo asymptomatic kemat kidan ka kida dan lupa ka uknyang ha ka met jongki tama kim yelai kim pau yang asymptomatic kidan ki brio pada la yo itu kenyang ndai ka pau sabar kemat kilong disease kemat kidan jing shitam kan kila ya syaka symptomatic dalam apa yang symptomatic ru uni uknyang haba ula rung ha kamet jongi di kedan arfis kalingkong kadai ba uni uknyang usdang ban kapeleng dai kata kemut ke multiplication phase ngi khode kata kemut usdang ban kapeleng di ukha da dap san riu nyo sngi na dap shadow post ngi katkom ka jing syam jong ka science menta ba ha poch post ngi katu ka jing kha peleng jo COVID ka sangman kut nata ka daw ngi shit bo hado spos ngi mo katu ka 10 days spos ngi bo tamba ka jing ya pair jo COVID na ki wei pat ki ni ki knyang ba yo byong khli ka dan hang ni dala dap spos ngi kani ka met jongi ka met jong brio ka sedang ban trai kala ya katu ki knyang belayap ka sedang men react ka sedang men trai kala kebawan lam ya kata ngikut ke inflammatory phase kemat kamet jongi kasdang mereak kelai tu kenyang belayam tika penbi ya kajing rehem kajing kan ad hapo baling ba katu kajing rehem kawan ra ya katu kajing julor ke bashir kai ba hapo utar pada de hapo pankreas ke julor satu kaca balik kile show kelaban le show syaki show klong senam kelaban shna ki khot ki embolism mo kita ki embolism ki show liver kemut ki mi ki snam teli dada kilat ki embolism ki khot ki snam teli kila ban le block shno ka chabale da kali syaki syakli kemut ula ban yo brain infection kemut kala ban sakut ki kajing tuat ka snam syaka kli kemut uburi ula ban le stroke ro mo te kemut hakani ka face ka baar ka ka face bang ni ting yang mangi ki doktor ka ni ka face baar ti bon sin ki beri bayo kan ka face baar ki dikino ki beri ka bela dan diabetes lupa kini ki bela dan lupa TB ki bela yo HIV nang ta de ki badan hypertension lan ni ki beri ki bela dan kidney problem ki bela dan kidney ki klai ki dan problem ho klai ki badan problem ha clamp dai ki badan jing system ha klai nang tade ki bedi dawai steroids ki steroid bedi kam jalan kambon ki yo bahai ni ki beri ki bale ki bashali gym dai ki le fitness ki di steroids ki di tu ki dawai steroids nai ti ki turu ki ha ka ju keresi mo ti kum ki ni ki beri ki long ka khamai ki kan ka fis ba ar bangi khot ka baka de ka kamet jongi kari akla yo tu khnyang ba ka penmi ini ka jing rehem baling ba tu jing rehem kami ka jing julor ka bashir khai ba ti ya ko kubit hado menta ngimdan jing sumar dai ke bangila bangila tang machu a jing sumar jing ada ka mangishu a supportive treatment mo ngishu penduna ya katu ka jing kan at jong kamet ka jing rehem jong kamet ngi haban le ban penduna ya katu lan ye ban penduna kani ka jing jular ka ba ki yo ha kamet jong iurio tingi ngimdan kumbawlong ya ka tibi tingi numdan ngimdan di ka tibi ti ka don da fide ha tu kelas ni ai tik tu dawai da fide tu kelas ni ai tik tu dawai da fide ha kan ko kelas ni ai tik dawai kamot ka don ben nang ta ka daw ya katibi ngi haban ngi dan araf lai tuli ki tes ngi lingkong ka sibina nang tu ngi saki LPA ngi dan ki culture ngi dan ki tes ngi haban le ngi haban tip ki dan ha kan ka kelas kanang ngi laban ai tik patik
tilada kidi kibrio ki wan shangi ki yo yong ni u ki yo covid ber ki yo ha ka juga por ki yo TB ka treatment kayak bikumjo ki TB kayak bikumjo karena pair but side by side ngi haban ai supportive ngi hab ajing sumar ngi haban support ya kamet banyele ru yo covid ha ka juga por ti daga bangi ya kan ka dual approach nai kan ka gajing artli ha jing sumar ha ka juga por ngi la ban ai ka jing sumar bapa ka haubrio bo ha ba wan shangi ti tetang kini ngelaban yapi mentang ngelaban pensyai. Ti Dr. Bun bakwa tip ya kan nemo ki khamtam shari nong kenong le kim pa yo than ka jing so thu nei phila man pensyai halor kan ni ba ka BCG vaccine ba ai kini ki nong pang TB kala ni em ban ai jing ya da pa ya kini ki nong pang TB na ka COVID-19 phila man pensyai halor kata Ka BCG kaya pair ban naga tika mo berkat ngiak kerju korukom namar ngi dadangi ai BCG ngi kwa ban shna kita ki jat sipai mo nei kajing ya pair kalong kom tangi kwa ban ai habangi ai BCG gamot ngi target dia ki specific sipai te bangi ha ban tau ha kamet tengi ngi ai tika ya ka covid ngi specific sipai bangi ha ban ya kata ka di kalau khamlong jeliu palat ban batai hang ni kan kham jeliu dia hadu mantang ngim padio i kanika kanu ka cross you can kanika you lang ko mangin mangiduna plat kini ki statistics mo ki data sun ong kan ngimla ban ong ka bangi shu i na ba bangi kini ki studies ba kili asaba ki shu i ba ki ka kham ya da khendian tang balong ban pensisa ya kata ngidan kam data na ladihi kajing nangi naladi kan bangin la ban ong siti kena syai ndai hadu mantang ngimpat la ban ong tikena ba kini ke bio BCG kin kinomile na ko kubet ngim la ban ong kata na kajing karukam trikam kaya fair mot menta ta kadang ya ka BCG vaccine ki nong pang TB ka COVID vaccine nong pang COVID ban ki banyada te kulish bun Dr. Kharjana Dr. Lingdo shubu ngapo ya contact ne ya kendu bot ubri bo shitom TB ngadini em man shim ya kanika TB preventive therapy tang man choose on the safe side mo pla ban shai lo kata menta ka program jingina do man shahi mo ya kini nong pang jingi am ki ba de ki pulmonary dan ki sputum positive rakat ya kita ki bapanghi naka tarhi mo ya kitu hi ladai kejing ya dangi ai tang ki khlung ki ba po andros nam borok shikata kan tementa hakani ka program ki kila nang what ka program jungiro kala nang le extensive research and all that de menta usnam hingin sedang ya kata bangin ai ka jingya dala ni ka kimo ya kini kiba contacts lani ki family kiba hapo sansnam sheneng kiba sansnam sedrong ya baro artli ki jat TB ki drug sensitive TB temot kitu ki bidang ede kitu ki dawai at stage 1 ya kitu ngin ai ka jingya da ya ka family as a whole and then ya ki MDR lani ki drug resistant TB ru ya kitu ngin ai ka jingya da mo tamba shwa bangin ai kata ka jingya da ka don ka protocol ki don ki test ken ki bangi hable manta nakatu kolong yang mo ada don contacts suppose ki don ni am ken ki badon ka symptoms di hakani ka program ka jungi mentangin zdang biang ba ne yaki contacts nin le x-ray okay nin what nin chim ka history ada don gitu ki symptoms we will do x-ray and then kan sawan ka tuberculin test ka ba menchangi shele te menta pede ngin le bengi kan ka tuberculin test lene kata ka agrulin ka salt test ka don sa kawai mo but ka x-ray they accordingly yakinu ki jat nong pang yakinu ki jat I mean contacts ngin ai yakini ki dawai base na katai kan tingin habihat step by step mde bang issue ai lumbrum ko to okay 5 years sheneng kin kitu ki family members la ka jong hi ka dawai jingya da ki basan snam sejong la da ka wi ka jingya da te ngimpat sedang ya kata mentah ngidang kani ke program mentah ngindang sedang mentah usnam syakmat ngindang ya syakmat kan dia ka pa mensyahi te ngi ai ka chemophilaxis tambang ngi ai tangi ki klung ki ba hapo usnam kan dia kuma fi on pedela da fi one in contact with unong pang badan TB it is not necessary bafinchim because the duration of the contact is different Fishu contact tang community that is not necessary ba finchim ya kadawa si karis kalong ba ladang isu ai klumar ya kini ki dawai jingya da ka kala berwan lam syaka drug resistant TB padakan
kan kia ke drug resistant TB nama ka dawai kini ki dawai jing ada ki de kindian ki dawai TB hi bangi aya ladang isu ai kum to ye ki da le da ka protocol da follow da ka protocol the drug resistant TB kala ban kia ken ha ka jalla ka jong ni because of that ka program jong hi ban sedang hi ya ka dawai jing ada kata ka preventive TB bangi ong am kadaya ida ka protocol tik patik beda ke no bangi ai di Dr. Lingdo pat ki dap kishen ki bangi di ban pet ni su thu kamet la jong ban tip bangi don jingpang covid ni jingpang TB nama kini ar tali jingpang kilong be srim dai te shubuk ni don kawe ni kini jingpang ni yo kini ki dap kishen kamet to kumni ngila ban su thu ila dia bangi don TB ni covid kumila ong Dr. Kharjana men ne mo ki symptoms very much kilong similar mo kandan ka jarho both ya ka TB ru ya ka covid ru jarho intramanyan trouble ka difference kalong ko niya ka daga di ko covid kan sedang bet na ki khmot jing biong khali sat khmat seratang kini nginum yo kom ta ka TB da di kami difference ka ba airway ba ka lower airway mo kamot da ka di ka covid kan sedang bet na ki biong khali mo kan sedang hani ka TB kam ju present kom ta ka TB ka wat bet da ka jarho ka jinge pher kalau ka jarho ka pher ka TB kadi ka jarho kerkha mo kami be ka jarho kerkha kan ba ka covid ka wan ha ka dry cough ka mar ka jarho khyang mo kata di ka kidi ki mean clinical difference bang ila ban yo okay ling ka jinge pher ka TB ba ka covid kan dia ngasupan UV supan sha batai kan dia kumbila ong Dr. Kharjana kata ka de ka difference ti kibri hi barokha hi ki kham shitam man ong ba ka de ka jarho ka batar khong ne ka ba khan matin teng dang ki jarho ki shumi dang khan ya kum to mo te ka TB hi am kalong kum ne kandan ka jing jarho ka jing shen ka jing shet ka de bandan ha ka met nang ta pade ka jing khnu ri la ni ka jing sep men night sweat ka bang ong ha ko covid night sweat is not there might not be there kai namar ba dan jing shet ik bun gibre long kum ta te kaya phe khan der kalong ba haka covid there are additional symptoms mo habaro atli kini ki jingpang kandan ka jingjarho dry and productive cough kata kandan ka jingring men same ka ba bamla mo shortness of breath and difficulty in breathing fever is there in both mo haka covid ru haka TB ru the in addition kini symptoms haka covid pa dia ngilap ba kumila ba tai doctor ka jingrong clear runny nose kadan haki TB kata kamdan mo nang ta kadon kijing pang kidok sa haka covid kandon kajing penhiar okay kajing penhiar ka bam yedai ken bat ka TB pade ada ngong ka pulmonary TB ken that is the difference mo and ban differentiate here ki ka exposure la ne ka contact history is very important hakinong pang TB hi bon sen hi dangilap ni dangi shim ka history somewhere kin ang imaging men shwash post na may pang to be and like that hako covid pa de mentati filatip hi tang shula you this high risk group ki contacts ka haka system hi kala ya kum ta tang shula you la sha quarantine the whole you la tip hi so that is the difference between the two kata bala ban penya phere ki hi kade kata hi ken ka history is very important and then in addition ya ka TB bar ka covid kadi ka runny nose na ka jingyong clear ka TB will not present like that ken Kublish bun Dr. Halo ka jing pencharge pi te syabangan penkut dengan ka program ka jing kli bakhat du janga ka ya si Dr. Kharjana Dr. ki kilat bangi di ban shim ban penduna ka stigmatization ka kantin pareng mo ka jing sha nyubin ye kibri ki ba shitam covid ki ba shitam TB but ki ba shakta ha kini ki jing pang kum ki communicable diseases ki kilat jing ya da bikla ban yo ban lat na kan ni ka jing sha nyubin ha ki pat ba ka kata kari ka bangi ngi lap ngi shem bah ka ngi ki por si sin bangi la sha ngi yo TB ne yo covid ni la sha ban isolate ka ngi sha ben set hung ki ngi sha set ne la ka jong te kani nakan ni ka jing long pada ka wan ra pada ye ka jing ting ne ki brio ye ki be ne na ka to ka jing ting leng ba ka jing ting pada ka wan ra ro ye kani ka jing iben ye ki to pada nomor gading lembah kajing ting ngi deban kata kilat ngi deban pensol thu bang ngi kum kibrio ngi deban kan mau habangi ha po social media ni kata ngim deban chu that ngim deban chu ban ben
dai nantan kideban sakeweiru ngila ban ong nakala liang jongka program kilami kiwe kilat menta kilami de digitalization gitu tingila ban kibjula daki kwa ban wan chakaman jing somar kila ban use na kitu ki platform ngila penmi menta dan tade kibriu kila ban kileban makiru kila ban sakiwiru kila ban ong nakala site jongka program jofi bakilami karena ke program jeng ngidang ki counselors dia mentai counselors ki counselors jeng ngi ai counseling board ya barohi dia namata ka covid ro I think ki counselors ki don ba kita ki nong pang mo ki yo phone call yes the same way ka jeng pang tibi ro ban penduna ya kan ka jeng because naduk menca dan katu commit ka jeng ngit big ki bre ba lada pang tibi yo to unong pang tibi dia ban set la ka jong ka kamera ka terbam ka terbi pen la ka jong de manta pada fiki bre ki de ban so ho away ba shi sen la dala sedang ya ki dawai okay shi sen la dala sedang ya ki dawai tibi hi unong pang ka to ka bor ban pin sa priang no that chain breaks after 4 to 6 weeks la da ula sedang ka dawai that means si manta unong pang menta mo example ngan ai hakawe kalong yeng menta ubenai menta kasngilap ba upang tibi dala di syeng kita ki bayang jang sanai ulak ajang ka kamera de akom ta ki tiar bam ki de ngila alap ba kidang ki cases ba kinong pang ki ai bami kinong ya kita ki patient ki jang ni na jeng khangyen dia that is kamdan jeng mentoi namar ba tu unong pang la dan hakatu ka yeng hakatu ka environment for all that time Chuaban lap yes ta kamon uknyang jeng pang tibi ula dap rung haman la iwe na katu kalong yang that is called TB infection uknyang urung hakamen okay biong doktor menne ka de latent TB itu kiwe ki members jeng katu kalong yang kimpin I ya ka dakasin they are all suffering from latent TB ken kamot ba not everyone barung uknyang jeng pang TB kinyo ya ka jeng pang si lada urung uknyang jengpang tibi hakamet ka janga ka bormet janga banyada fights back against that utu uknyang jengpang tibi umdan ka borban khaken because of that I don't show the symptoms ngampin ikin yikidakishin kadba utu uwi banta pade jang kalongin janga pade ukham duna ka immunity lane ka bor jangada ukha utu uknyang jengpang tibi and upin ikidakishin that's when bangin sa labu pangken that's why ban segregate ne ban isolate unong pang it's pointless kam dan jementoy ke ka bang ikentu ikibre kalong ba of course lada patient lane unong pang jongi ubapang TB uday sputum positive deng kamas mentabar ko ni hab deng mas hayeng rung ipha deng kamas ni ai dawa yaki at 2 months ni test ka karkha lada la long sputum negative the chance ba unsa phyang ya to khyang jang pang TB shaki wei pade kalado so that will reduce the stigma ki brio ki ban so tho kanya kata lada ki so tho ya kata dan that ban le benya banyo benya ban pe benya ban you know ki ki kan duna kan te ko wei ka point ko ban adling ba kata stigmatization ne ka jing nyo ben dai ha nga yang akin personally ka jing nang jing start mo ka de balong ka de ba badan kam hado kata-kata ya aba fiso tho ya kan ni ka jing stom jo ka TB kalong kum to kan ni ka kubit kalong kum to kamantoy yengi bangin buri kamantoy yengi bangin ri na ngin ting ru kamantoy ka ka ba mantoy yengi ka de bangin wan sakhaman bangin yo ya ki jing sumar la dari covid compare la ka de ka TB compare nama darangim yo jing sumar la dai ti bri bashtam im yo jing sumar itu hi idei sos idei isna dei telong iban sa spread biang hadin pada fi ko manta ko me kan ko kubit ko ma jamanta ya kan ni ka jing dan kam jo ketika balai kalong kom tane ngi haban cover kumno 60% ngi haban yo 60% jo ka coverage nai ladangim yo ya kata di ini kini ki beriu ki balat ki bam aitika kitu kinde ki telong jongka kadika source mo kinde ki source of infection ya ki wei pada te komelong ka TB hiru balai mentangim la penduk jai ka TB namar kini ki beriu kim sumar dai kim sumar te uniu khanyang jaka uniap dai MCM na do parandai saus pa hajar senam jua hado mentau MCM balai MCM namar bangi ki beriu hi de mangi hi
kiba bagade ke ka pop jongi hi bangi ngim wan syakamat ngim sumar nai ti ngi kalalong kata ka yeng ka ba usa uni khnyang ti dang ngi kalalong ka yeng jabasa kata ka we kumno ngi laban kumno ngi laban pendo ja jong ne ngi nom la dale leiro ka jo yu covid ka jo radang ngim tre ketika ngin sakalalong kita ka jaka syong jong ni khnyang us giyo sang kumang yo sang mentah tibi hawe ke yang mutations nai di kala mutate sipang la ambi delta variant sipang la ambi C1.2 variant sipang nyu so thau shu dai balik le ja komta namar kini ki beri bam tretika gitu ki kala long ka jaka syong ka jaka ri jong ni khnyang but haki kalau keadaan kasuk ya uban kala kiyo mutation kiyo ban mutate kasuk tilara kini kim tere ki ai biang ki kala ka jo shi ka jo kayat kumjo nak ta kadang ngimla ban pendo jat ya katibi saw hajar shwa menchwaru ngimla pendo jat mentaya ke covid kumjo hi ladang ngim sngo tho ladang ngim ki brio hi kim dan ka jingnang di start dak ki muat benya ya kani ki kwa ban sabit haka ju ka jinglong bi jongki ki kwa ban nget bi ya ki ke basniu maki hi keman ra jeng ka julor ya kai imlang kasalang jongi ka jing julor ya kan ka jai bandri ka bansawan na dien ka jing julor ya ka economy ka jing julor ya ka jing kiu syafrang nadang sedong kan won mi detang na ka daw bangi ngi bri ngim tre ban sngot ho ya kini ki jing shitam ke ba ka bapan ab yangi Kublishi bun Dr. Kharjana halor ka jing penchai jong pimo ka badai shisha pat kata namar ba dingim tre hi ka jing vaccination bat ka jing sotu halor ka jing nang jing start phang ka jing dan kam jaka vaccine ni penchitam hi la data la de nei ting ai kuble ye phiru Dr. Lingdo kumjo ba play shimenta ka ni ka program te parlok ni la poisha ba ko jaka ni ka program Dr. Speak halor ka phang COVID-19 ba ka jing pang TB nin sa shampa ye pi ha ka we ka por ngadi daya kharwan lang ka ni ga de Doodarshan Kendra Shillong